Blei pi baro. Hato pila ju pyrkhat bakal lawei ju pi kanlong kaba kumno. Pi kwah penlong ayu na pila dep pi jingpule ju pi khamta ne ka Matic ne ka +2 ne ka degree. Hato ka mynsiem ju pi don kata ka jingkhot penlong ki doctor ki nonghikai ki pulit ki engineer banle business banlong une ne utai ha ma shakri ho ki paidbah. Ne ha ka mynsiem ju pi don koi par ke jingyo snow we jingkhot jung Blei ka ma compare ma kham kerpang kum chak jingkhot jo jinglong lendo neronium na banja kum kita samla shnram kan thei ka snow we ka jingkhot ma compare jung Blei na khot nga we makin one chak jingkhot jung Blei balong kum kilendo ma ki reunion lemba ka jislo ka bagatenga Society of St Paul na ka banja shnram Daughaters of St Paul ne Pious Disciples of the Divine Master nagbantay kitay. Ka Society of St Paul kadang kajisalok ng reunion kabatray kikam missionary jong ka nagpapriyang ikakte jong Blei lengba kikor kibor jong technology ba mencha kajagamot lengba ki media lengba ki TV radio ki movies internet ki social media ki kot kisla ki magazine ki jingruai ni music ki parish ki media college berkumta terter. Laseng yang kena kajian slow the Father James Alberioni palakaku house nem khandai kasau ha Italy. Father James Alberioni kan baudang dua ekmat juga sakramen mekutam juga duan. Mulai snow ejing pasio jong Yesu badon kam maniat persya ejing snew di bala priang na ki media dan penjur susu man priang ejing pha lengba ki media hi. Kam tham juga juk ke pemecah. Teos nem terkendai sepak katsa ula seng ka Society of St Paul lengba ketuk keningut ki khnang. Hadin ketuk kenis nem ula seng sa southly ki seng ronium nalor ka Society of St Paul bersantli ki seng secular. Kita gi selok kidai Daughters of St Paul, Pious Disciples of the Divine Master, Sisters of Jesus Good Shepherd, Sisters of Mary Queen of Apostles, Institute of Jesus the Priest, Institute of Gabriel the Archangel, Institute of Ladies Annunciation, Institute of the Holy Family, but Pauline Cooperators. Ya kini expotili kijian selok la khot Pauline Family. Ya bencahi ki Pauline Family kila pen hakuba nyoko tam kiri hak percay. Hari India jungi kila jendon hajan barok ki jelah. Ka media lengba ki mobile phone, ka social media, ki film, ki kot kubor, ka internet, berkumta terter, ka kata yang jimut pyrkhat tu ki breu baro, hagar kom ke bapha, bat hagar kom ke bersniuru. Baleng ba ki media, la berki win yang ke pertai barok kawai. Baleng ba ki media hi, la ru berwanlam yang jingsuk hag pertai. Namar kata, habang iyo yang jingkai bor ke media berkata yang ki breu, la kadai hag bapha ni ke bersniu. Ngi ki fathers, but ki brothers juga seng Society of St Paul. Dapat bor ijika jong Yesu wadai karanti kajing shisha wadai jingim. Bada ka mynsiem ku hem kum ka jong ureu khot ynda jongi u Paulus bakhot ngi tre bor ba ar pusau kanca barok sitio lengba jing pun don kam ya ki media ki core ki bor communication technology bemenca. Wanra ya ku bor ba shabaro ki breu. Compare lagi dari nak kino bijak diam, ni nak kino bijak culture, ni nak kino bijak content berpher. Kikot ki bapa, ki jingkren ki bai mynsiem ki TV, ki radio, ni ki movies ki bapa, ki internet, ki music, ki ki atia ki badan bor ba, banilai persya yang snew, bat tension ni ki pertai, dak ki jingpha, bat jing shisha jong Jesus Christ. Sebelum kita ki apostol juga juk ke babenca nga khot subaya pi ki khnang samla shendrang shakane ka mission banlong ki lendo ban priang ni kubor bapha lengba ki media ni priang ni khnang shendrang Catholic ba dep Matic shaneng ba ki badon shisha yang jitmu banlong reunion ki khnang shendrang ki ba join na ki dei ki dep Matic ni +2 ni degree kin ha bersa shwana ka bencaka aspirancy ni orientation program ka ba khandai banai ha Society of St Paul Seminary kabadon ha Jorabat. Hagan ka aspirancy in penjwit ki kena ha English, computer course, ki music,
ki media course bat bakar pang kalong an peso tho eki chipang ga jingkhot jong Blei baru berkamtip kamnya chipang ga seng hadin gere kendai nai kito benang sudet Matic kin haban late na banca ke plus 2 jong ki na banca kito berlet pass lupa ya ke plus 2 ne degree kin haban late na banca postulancy ne ke novitiate jong ki hadin kaca ke orientation program ne aspirancy khnang ban ailat ban ai mynsiem ni kena samla ki baduk ban ki bajanja hai ngasem Henry kemudian pat ke mon baba na kalian juga seng ngimsim jikseu ayu re ayu na kena na bancakan ni kendai benai juga aspirancy joki kena ibadet ika aspirancy joki bat kibadai berpuling no na bancakan kelas 11 dan kelas 12 joki ni paseu na ying joki tang ni kabai admission juga college Henry kiwe pat jikseu ni pelut hi na kaseng kena pat kini belong kepala kloy balik keleng kari kumsha Guwahati Andhra Pradesh Bangalore Pune Mumbai bat kumcha Doctor nag bentak jingpule juki paper hagapor jong ka formation joki kan sipor laisnem nag bentai kena samla badet pule plus 2 bat degree ban yok ong jaile bat sim yang ismai ban ko joki bat sansnem ka simpor nag bentai itu kena samla iba join tang sidat Matic nomor arts nem ki habat pendep shua yang plus 2 joki uji suong ka jingkhot tiga bon sisha Henry kinong tray te kindiat do karpar yo try jo ka jingkhot bon pa kham bon kinong tray ban lum ya ka jingkhot jinga kan tu ye kme kpa ban pen slowly khot sandram kan te joki ban wan chkamat ban persyang lau Blei uje ne am ki ngakan juru ikon sama tiba snow bagi don yang jingkhot jong Blei bagi wan man persyang syang jingas lok jong kaseng Society of St Paul na mendakin rang but the Daughaters of St Paul ne Pious Disciples of the Divine Master na mendakin te ikot slobai pi ban im ban duai ban mani trelang dak yishan hem aga breeze wine jong dry ban dak babot yang hukum jong ban yap ya gospel keleng saudong kepertai khamta lengba ki media lada pisgo yang jingkhot jong Blei to one but what Muslim show about Jisu ulakulan jar ba ino ila ka yeng kasem ila ki men ki para sandram ne kan thai ila ka kme ne kupa ila ki kon ne ki bri ki kendo nak banta junga ba nak banta gospel unyo banta shispa sha ki yeng ki para sandram ba kan thai ki kme ikpa ikon ki bri ki kendo lang ba ki jisha ban ben ba ya ka jing im bam jukut hak perthai ke ban sawan lada don na pedeng jong pi ki ba kwah ban join ba di ba kwah ban tip company sho spang ka seng sungu ba contact yang hau number jonga baru hak email ne ka Facebook Messenger ne hak WhatsApp en yoro Yesus Kristus jinom amen.